Shubor nakaslem jong unongsan Hima. District Magistrate jongka Southwest Garo Hills District ulapenmi yaka hukum ban Khang bandi yaka Umphniang Petrol bat diesel hagitin Umphniang ki Bilor bat ki wei ki jingthau ka batrai kam mardor hapo ka district yakni ko hukum lapenmi daw District Magistrate Anandia Rajshri IAS habapet yaka jingjor ka jingklumar kabala ithu ha ki katu kani ki benta jangka West Garo Hills District ha ka bayadei ber ka jingeshim benta ha ka election jangka Garo Hills Autonomous District Council kabala bu banblong ha ka shiphautrik ulaber 8000 apun rio na ka benta ka jingeda yaki patba ha Southwest Garo Hills ya kate ka jing betha lapenmi katkum ka kandon chispa andru pulai jangka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita bat country kam hadu bandami ki weipat ki hukum katkum kini ki hukum lakhang ting e bandi yak Umphniang Petrol bat diesel kumbala pen bet katkum ka an Petroleum Act 6000 khandai spa laipusau bat ka Petroleum Rules 6000 khandai spa nyopunriu lamaham ba kinu ki brio ki bala lap ba ki penkhen yak hukum kin ngat ha ki kendon an katkum ka section arspa arpulai jongka BNS bat kiwi ki kandon an ki bayadei bat kani Henry ka jing ai Umphniang diesel na kabenta ki mobile tower bat ki company na surak kanyai beteng bet katkum ka standing order jong deputy commissioner jong ka supply